Don na pedeng jong pi kibadon ka jingkit ibakia kane ka por ngan duai na menta ka jong pi ka jingkia ka jingkit ka jong pi pisngau dalade pimla light show pi kuslai pi jenjar pisngau si pi yam pi wat jingarap don bala bani rap efi kane ka por nga ong epi ko kin men ki para pai show ne pet show ne uba i e epi uba sngau sun e epi uba isne epi uta ulang ublai ulang uchi sukras daga ktien badap daga jing e daga ktien badap daga jing isnai uang kumno ye pi baro ki badan i jingkit i bakia haka jingmut jing perkat haka do not haka jing em jong pi ki badan ka jingkit i bakia uang kumno yang ngai pi uang towan hanga baro pi ki badan ka jingkit i bakia ngap ngan puli ka baong try kumni naga gospel jong Matius khat wei lanong the khat ka ba ar phupra towan hanga pi baro ki bathai bat ki bakia ka jingket te ngan panjiam yapi da kata ka jing i ka jing isnai ka jing bahasbun ka jing o uang towan hanga pi baro ki badon ka jingket i bakia uang wan hanga pi baro ki bathai ki basngau thai ban shikri belai ki basngau thai ada khot mat pi ki basngau thai ka man sim jong pi ong wan hanga ki badon ka jingkit e bakia nalade phimla ban kit ong wan hanga ban IT ha udon bor uba kraw bor ubala ban kit e ka jingkit e bakia jong pi kumno ka ktin jong blai ka ong ngap ngan puli Petros ke baningkong san nanong dekat ke ba henyau ong kumne dak ba bread halor jong o yeka jing khuslai jong pi baro naba usumar sukher ma o shapang jong pi dak ba bread baro ya kita kadonut ke ba khuslai jong pi hao bread hao baro kita ki jingmut jing berkat ke bakia ke jong pi ke jing em ke badap badon ke jingkit e bakia ye ke jing khuslai jong pi baro bread how try bread how blai ublai uang ba udai ma ukeng utau nong sumari pi unong sumari ni unong sharai jongi ulang try jongi ulang Jesus Christ pide ke lang berat ke jong blai don na pedeng pi ki badon ke jingkit i bakia hagane ka por ni na duai na mata ka jong pi syang aja ka syang jong pi hallelujah try hallelujah blai jonga na duai ko pa be na ka banta kini ki paralok ke badan ablai ka jingkit i bakia haka jingmot jing perkat ke badan ke jingkit i bakia haka donot ke mensib ke jongki ke badan ke jingkia haka terpeng ke jongki ke badan ke jingkit i bakia haka jing em ke jongki kopa ngada duai ngau bahalem yarap iki kene ke por ke bekenta kinang ban pai syame kinang ban wat ke jingrap name ko try ko blai jonga melong babha melong badap te ka jing e te ka jing isnai men yarap yaki men isnai yaki men isnai yaki kopa men kene te khti blai badan bor jome men le isnai ka jing em ka jongki men yarap yaki men kershan bor men pensyait bor men pentmai bor ye ka jing em ka jongki try jisu blai jonga me i yaki me kedop yaki ko try me pensting ke jingkit ke jongki ko try me la shim haladi ke jingkit bakia jongki kila long ke bala light loy kila long ke bala light loy ko try ye ka jing light loy ke jome ko try jisu la light loy yaki ko pa i jonga
Jesus be me yaki meskos ei blaki try Jesus yarap lemeki kopa but scam yaki ko try but scam ko Jesus e wenga jing kuslai wenga jing siosi wenga jing jar wenga jing thang man sim chonki ablay nga duai bu ka jing sok bu ka jing kamen bu ka jing sok ka jing kamen ka jong me halar ka jing em ka jong ki ka jing sok ka jong me bat ka jing kamen ka jong me kan shen shar ye ka jing em jong ki ka blay jong ha try nga IT ha me blay nga duai nga pan kerteng me jisu hala kertaru de amen amen utrai unle isnai fi namanta ka buram jong ho amen